Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka jingwan Syndet Lapbah ubajur bat ka Erïong. Kalawanra ia ka jingjular ha kishnong ka Thaiñ Umden Riboy District. Wat la kamshem ladon kanu ka jingmensao jong kibriu lani wat ka jingja basusi. Katkum ki dorki bala phahi da kipad nongsong shinong la sakhi ba omtang ki tunum yeng ki bala sha penjular. Henrei wat ki jingthung jingtem nadu ki Diengsoh dingkwai ki kali bat ki jingri ru ki don ki bala yap ha kani ki jingsha lingshop ha ki bor kamariang ha ka miet ka khanriu tarik ulber arjar penriu. Ki nongsong shinong kila batai ba ka jingsha lingshop ha ka Erïong bat ha Lapbah lapsan menta ka kinti kala kham julor. Namar ba kimla syu ban muddur hadu kanu syu ka jingjulor. Menta ki nongsong shinong ka Thaiñ Umden kila syu ap khmi linti de kila jingerap na ki bor sarkar ban bay ya ka bay lutksan bat kila jingerap na ka benta ki jingsha penjulor ki Ïing kisem jongki khanang ban laj na ka singi kal air bat na uslap. Gila, sini. Syndet, ya Syndet. Gini lah. Lọt lọt ha. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.
Skoda.